Hadin ka jing penbena jong ki bos sarkar ya ka jing khang dam shwa ka basipor kabala sedang nadu henin kamit bat kabala bu hadu ka porsan baje man step jong ka life huwai tarik jong ubnai me 8,000 arp huwai ka sornong po menta ka step kala ganja hijar bat la sakhi ya ka jing trilang jong ki paj ba ban nomi klem ki kam ki badon kam na kaliang jong ki pulit ribhoi hanong po kila perkhing bha ya ka lek kawan jong ki paj ba kentup ya ki kali bat kumju ru ya ki paj ba ki bayat kejat habayo ban sakhi menta ka step ya ka sorno po ki dukan kila khanglut lajno satang ki dukan dawai bat ki pulit kila sya banyai tang ya ki kali ki bodon ya ki karpas bat ki balej saki jaka sumar nalor ki kendon ki bakatanat ka kot ka khya jong sarkar ka labu ka jing perkhing jong ki pulit bat ka jing trelang jong ki pajba ka dekalat ka ban nengkong ban yada ya ka jing por jong ka jing pang covid-19 kumba kalong hadu menta ka jing yo jong ki pajba ya kene ka jing pang covid-19 kala jur bha bat ka jing yap ru kala nang kiuman kasngi bat hadu menta ka jing don jong ki bayo ya kene ka jing pang covid-19 hari bhoi district kala kot chadu ka khandai spa nru pho prangon Lana coba dong. Kita tu pernah itu coba ni. Uni mah? Uni ucu hiu mah? Kita pun anu situ tadi. Itu punya apa kerja tiba sore. Kulit itu.